Iet bat sngo sarong yela kajong, bat ban buram ye kajong kiwei. Kidi ki kentien ki bangi ju sngo habang ya chani satai. Kam tam habang ye keren ban riben sumar yela kajong kaditi tenrai. Ban penia pensa yela kariti kedustur uman barim. Kadi kejeng keren jong ki babon, bat katu kat ni kila pen pauru de ki kam. Handai kambon hite tang kejeng ye keren bagi jeng seneng ye ki pateng ki bamenta. Kani ke kubor menta kasengi kadai halor kasin jam jong kawi gesnong kabangi kermen bala daki babon ki buat ya kani kenuksa klempem kariti dustur ukasi kan hiar pateng la pateng bat kanam yapsu lanu Ladangi keren hi halor kejing penne pensa ekadaiti tenrai ukasi hakini kesengi ke bamenta nalor kiwei pat girukom emukasi ketem kapot kedairu kawai kabahado menta dang laban pen imyaka da kejengkiu rensan ki riu e tenrai rengkat ki riam ki bet tenrai ba isyong kun ukhasi kum kini ki kenhuon ki badan kejing iet yala kejeng long tenrai da kejeng dan kirang ba ki babetin lenti hado menta ngidang la abni ki he rensan ba ki lempung Henry kejing sisya pat kalong ru bagi dentang kendiat teligi kenhuan ki bakum kini. Kam tam lede keren hakene kenong ba shelong. Kumta ban pendrus pa kejing nang jeng tip ila kejong ketenrai bat ban besu kejing mut jeng perkat jong ki pateng la pateng. Upisian menta kekenti un pen isyapi ya kesenjam jong gawi kesnong kaban long ru kunoksa ya ki weipat. Ka kenhuan upisian hakane katayo kelahir sekesnong waken, kesnong kebedan hakatan riwar, keberang hap apo ke distrik East Khasi Hills. Kade kesnong kebabon bahaki kena keberang red kerta. Bat kumba pila bani ihang ne, kumba longlem ki wede ki kena. Kadai kepor bagidang sengutenat bani lakai, bat ya mesti para kena. Kay kabala penlong UPCN man pai kemat syakane kesnong. Kadai namar bah hakane kesnong. Nado kesenam arhajar ar laseng yang away ke skol kebaai jengi kai kerpang tang hakaliang ketem kaput ya kitiar tem tenrai. Ya kabala seng daki kat arngut kirang ba jong kesnong waken hapo kejingelam uba komik kongjirem. Kabala ai kerteng Kasiang Riti Institute Waken Cultural House. Hakani ke skol la aji kai man la kasing ublay bantem ki tiar tem tenrai khasi kenthop ye ka sing kenthai bat sing chenrang ka bom ka padia ka tang muri ka sing phong ka kenshau ka mieng ka shawyang ka kedol bat ki wei de ki tiar tem tenrai kumne ki khna jok shnong wa khan man la kasing ublay nado ke badang sans nam karta hadu ke balish pos nam karta shaneng kijuan pelut por hakani ke skol banyo ji kai hakaban tem ya kini ki tiar tem ukhasi ki babun jaj.
Apa sono yung ngi kai. Tamangi kin harangkat ki rang ba snong harangkat ki snong ki thau hi. Ya sing ena ka sing di institute ma ba ban long ka ban ne ka the ki jong barim baja bateng yo kadu. Bat ngi rang ni ngi kum ka sing di ngi boy ka na ka sing di ban ki ya nang yatip ki kena yung den ki mende kata ka ba ni ju ya i mangi ma teng yo kadu no no kane ka kane ka badon na do no yung barim baja nai da kem don kane ka sing di ngatrai ga kala ban long no tip su kan Ka jing temu hi jang kirang ba ki belasang ke nega skol kalong ban penne pensa ki mati ulang shwa uman shwa da ka pendrong ha ka jingmut jing perkat jang ki kun kan thai ba rang jang nega snong bagin iet bat tip ela ka jang ka tenrai bat ban hikai pateng la pateng pat ya kan ka jingnang jing tip jang ki om ban yap ka riti dostoru khasi kumba kalong menta ha ka sngi ba penlong ya nega skol hikai tem ki khana jong ne kishnong kim dunai ka san pongut ki ba wan sha hikai hang ne ya ki jingtam ki ba bonjat habaseng ikan ne ke skol sing liti ngaki yarap kam ngimyo nanono ni kat bayo na pla ya seng ye pelang yikan siau yikan diap hi ye krong mo si pi stingka mo si phau mo aphau mo si aspar long ta ya seng na pla yo yarap nanono to ki kena ki ba juwan pan sai kai hang ni nadu pas dang hadu mta nadu ar hajar hadu ar hajar prowe tika long ar prosnem mo jan dap ar prosnem hi ki baro hi ki kena ki la tam yo ka sispa ki la don ru ki ba mau ki ba hikai manginang ni ki la don ru ki ba la ban ya rap ya kiwei pan ho ni ndai bang hikai kum ba hikai ki bala nang start mo ten re ngi hikai tang kum no bakin nang kum no bakin su thu ban kum no bakin tip te ngi persang kat bala kinu ki bawan hang ne ngim ju tekai su ngi klei lut kat badon kat ba kot akabor teng IT lut khnang ba kitu ke basya kai kin mentoy ke te kita ke sispa ngutam te
ngangai ba kila yo hi katuk aniki jing mentoy kham tam ban sngo thu ya ka jing kodo jong kaput katem bat yaki mati jong long swa man swa te nandu bas dang hi te hadu mta kajing thmu jong ka seng riti ka ban kong kalong ban penne pensa ban pen priang ya ki jing nang jing tip ya ka burom wa ko bat kham tam ya ka jing ko do jong ki mati long swa Nalor ke jihikai ki tiar tem tenrai ki babun jong khasi. Hang ne la hikai ru ban phawar bat ki wedi ki sur kun ot tenrai ha ka ning snong kun thop ki jing shat. Kum ka phawar chokrai, ka phawar siat khnam, ka phawar dengiem, ka phawar kun tiu kurem, ka phawar penchat khon, ka jing rwai yau bei bat ka shat skan. te ki jat tem ke bang hikai hang ni ko bakalong mentah ni hikai hadu pano khasan jat ki tem ma khasan jat ki tem bat om de tangkat tem ban siat ru hikai ban ruai ru o ban phawa ru hikai kum kita Hadian balasaki ya kening senjam jangkirang ba jang snong waken. Ban hikai ki hepret ki bedang lung kerta ban ia jala ke jong ke tenrai bat ban penne pensa e ka deiti tenrai lejong kalong shisha kanok sai ki weipat ban hikai laki khon ban ri sumar yala ke jong ka riti gedustur om tang da khtian henrei da ka kamde kumbalong ha ke ne snong da shisha da ke ne senjam le se
on la ban penhiar pateng ki mati ulang shwa man shwa haman la ki pateng ban wan bat bakan om yap sho lanu ru